unisaya nong itu lupa kalanong kabasaw bukanday kerkon iway hadu Henry. Do shashkor yanga gori khab duriyaw dos nga pi ki paint benriu ki bana shajngai. Utray ulakhot yanga nadu dangha nadu dangpun kakmi yanga ulakhot kerteng yanga. Ula pendep ya kashintur junga kum ka lam ban ula penri yanga ha kasir nyukti jongu. Ula lip yanga kum ya uknam ban ula thep khop yanga ha karingkap jongu. Te ula ong hanga pilong ushakri jonga ko Israel ha uba ngan sayo burom. Henry ngala ong ngala tre le no ngala penlut bor yara de kha makha la jar karta ka hok jonga ka long bat utrai ka bainong jonga ngan yo na Blei jonga te menta utrai ula kren ba uba la penlong yanga ushakri jong nadu dangpun yanga khnang ban pen phai biang ya ujakom Bad ban lumlang ya ki Israel badu naba ngala yo burom hakmat utrai bad Blei jonga ula pen klang yenga ong kumne pat biang ba pen long tang ushakri bad pen bit pen biang ya ki jat ki kenja ujakob bad ban wan yalam biang ya ki Israel ki ba dang nga pen long yepi ka jing shai ya ki jat bin riu ba ka jing pen jonga kan duk poi shalu bakut ka perthei ka ktien jong utrai ka sam nyo puwei ka khod iwei hadu riu khat san bar khat nyo hame ku try nga wandri wat sha on pen le ran yanga lanu ru ha ka hok chumi to penlan tupen light yanga dosh ashkor yanga tupen yanga to long mame umaus yang bangandri kakun baklan ban pen yanga namar me long umaus yang ban kakut junga tupen light yanga ko Blei junga na kakti urius new na kikti dakai jong uriu runan mami ko try medong ka jinkermen jonga ka jingchenia jonga ko try nadu dang samla hami ngalashania nadu dangha hadu kpo ka kmi jonga melapsa yanga kumta ka jingero jonga yame shilender ka shintur jonga kan pen bana ya ki kamba hok jome ya ki kam jingpen jome baro shisni watla ngamla banyathu lut iki ko Blei nadu ngadang samla melahika yanga ban ngadang penbna ya ki kam phala jome ka gospel kat kum uyo anes bukhuit klandong ka bakhat lai kad khot arpu wei hadu lai phulai bat lai phu riu hadu lai phu fra endau jisu ula ong yakane ula sngo pisa jor ha kamensium bad ula penpau shai kadan ngayathu ya kajing shisha wei na pi unsadino yanga kisenran kilai pen wei ya wei pan klem smuthu yado umun wei na kisenran ya bau jisu yi ushania ha kashadem ujisu Simon Petros ula aida khau bad ula ong hakili ya dei yano ba ukran kumta uta usenran ula shania biang ha kashadem ujisu bad ula kili yu dei manusha kenran ujisu ula juba dei uta ha uba ngan ya ukpu ba lobi kumta ula shim shilang khon ukpu ulawi bad ula ha Judas ukunjong Simon Iscariot endau Judas ula shim yo ta ukpu usoitan lopsut ha ujisu ula ong ha tu le no kloi ya kaba pide banle
Nakita giba yeshong bam omdon uweiru ubalas ngothu Blei u Jisu ulaong kumni hau. Namarba u Judas ulalong unong bat pisa don kisanran giba tharai bau Jisu ulaong hau benlek thiet jinthet na kabenta ka jing kawai ni ban ai haki badok u Judas ulabam yaw tau pu bad ulami bak kalam enda u Judas ulaleng u Jisu ulaong menta la penpau ya kaburam jong ukhun ubriu menta la penpau ya kaburam jong ublei hau ko khun ba yin ngan om sa slem shu ba phi phin yawat yanga henry nga ong ha phi menta ya kata ka ba nga la ong ha kichu shabalent manga phimla banwan menlet shanu kinrat akili u Simon Petrus shabalent manga menta phimla banbut ajuba u Jisu Henry pinsabut kham hadin ko kinrat Blei ngamla banbut yame menta lakili u Petrus kala kloi banyam na kabenta jome u Jisu ulapai ktien pila kloi shisha banyam na kabenta jonga nga ong hapi ya kajing shisha shua ba usyar unken i pinsalen hadu laisien laiwan ba pim ithu yanga ka gospel jong utrai